Aki paralok kiba ki janga. Hato fi sngew kumba kat kiba phile haga jingim jupi kam urlong. Kat kiba fi persang philem bat haga khado fi sngew philong kita ki beruk bala syar. Ki beruk bala jot ki bala pra. Henry ki paralok kiba janga. Kumno ladangan itu phi ba kata ka jinglim ka bakrau tam jong phi. Kala ban long kata ka jingjab ka bakrau tam ka jong phi. Kumno ngan iathuh phi ba lada kita ki bynta jong ka jingim jong phi. Ka ba phila persang man bure na ka prothe. Ki pop kiba phila le. Pisngau lerain ban iathuh ka prothe. Ka long pan ban kum kata ka atiar ka bakrau tam ka ba Khublei ula ban pendon kam ban yarap ya ki wipat. Ka Bible ka iathuh ngi ha ka shithi ka banang kong syakinong korin kalarang ka banang kong rekhot ka bahar ponyo Henry U Blei ula jit ya kita ki ki ro ki ba bi jong ka perthei ba un pelerain khop ya kita ki bastard baru Khublei ula jit ya kita ki ro ki batlot jong ka perthei bat un pelerain khop ya kita ki ro ki ba don bor fila an kelinga ke ken ke jumut jong kane ka jumut jong kene kala ban pen kala ya kor komi yo I jong phi ya kata ka menor ya kata ka pas ko jong phi ya ki jing jong phi bat ya ki jing bakla jong phi phila ban pik ya la ka jong ka jing jong phi bat yo I ya kata ka jing pho sngew ki bom la ban kot the broken on achievable dreams ka jing yade ki bala pat bala pra the broken relationship lani ki jing rai ki jong phi ki ba phila bakla ban shim pila ban sngew ba pila laptop dan filong ki bru ki bom start ki bru ki bom doni kata ka sap bar hi perkhat Hato U Blei udang la ne em ban penon kam ya ubru ba kum manga Henry U Blei utrai kam hakur kam ka ba hamper nangane ka perthei ka kata ka ba ka perthei ka khen ba kolong ka jing janai nuksa kum ka jing job U Blei u jet da ka ba thmu ya ki ka ba long kata ka jing tlot kabala pat kabala pra ban le ya kita ki ba khrau tam na ka banta jo unong shun u soitan u wan hapo jong ka jimut ki jing prakha jipi u kwa ba phin nge ba kita ka jingle jo pi hagi por manshua ka khanglat ipi ba on pendon kam ya pi da U Blei u ya kan phasiau hapi ba kita ka jingle jong pi manshua kala pensnyu ya ka mynta jong phi bat ya ka lawai jong phi uya pen kan mau ye phi ba ki pop bat ki jing bakla jong phi bat upen long phi pen ya ong ngau bala jot bala rem ngam yo shu ya ka jingkur khu na U Blei Henry U Blei I ya ka ka ba per na ka ta jing perkhat ke jongi haba upet ya phi uyo I ya kata ka jing la jong phi mynsiem la pit ya kata ka jing ke jong phi ya kata ka jing shit ya kata ka jing bakla jong phi Henry u pit ya kata ka jing yo I jong phi ya kata ka jing thmu ka ba phi uyo I lang ba jong kata ka jing sngew si jong phi kan mau ka wei pa ka wei ka umat ka thang ka ba jaw no phi ka wei pa ka wei ka jing bakla ka ba phi le ka don ka jing thmu ka plan ka jong U Blei ki bala penlong phi ba phin sngew le ran bon sin kilong kita ki U Blei u wat haba ujet ya ubru ban yarap ya ki wepat ka jing tlot ka jong phi kam de ka jing kalong ka jing man toy ka ba khrau tam hagi khiti jong Blei haba phi sngew ba phim long ki bru ka ba piang kata kalong ha ka ba ka bor U Blei ka shai ba ka khiu ka bala pat ka bala pra ka khiu ka pe ka ailat bha ya kata ka jingshai bakan rong lang ba jong ka ban ya kata ka khiu ka bajanai ki jing yele bat ki jing bom janai jong phi kilong kim de ki jing nuna kilong ki jing long ki ba U Blei u kwa ban penon kam ka shithi ka ba ar shakinong koren ka long ka ba khat ar ka khat ka ba khandai ka ong kum ni ti tu ai ba kata ka jing ai jonga ka ba dapiang yame namarla penjanai ya ka bor jonga ha ka jingklot ta ka ba ka ban namar kata ngan kham le thau burom ya kita ki batlot jonga khanang ba ka boru kuris kan yo shong hanga haba phi sngew ila de ba philong ki bru ki baduna phi
pi ai jaka ya kata ka bor ka bomdon port ka jong blei ban trekam lengba jong pi kan mau ya kini bakawai ke jingjia ki bas ngausi haga jingjipi ki yai pen kre ya pi nak benta ka ki ba kham khrao ka jong blei ke chithi shakinong room ka nang ka phra ka khat ka ba arpo phra U Blei ulak kulari ngi kumni U Blei utrelang ya kita ki baro na kam ta ka jingbha jong kita ki ba ichu kane ka kanthop ya kata ka jingbomla kata ka jingkyrmen kata ka jingsosi ka jongpi U Blei ulak ban shim ya kata ka benta ka ba siutam jong ka jingiathuhkhana jongpi bat ulak ban penkela ya ka syaka kata ka benta ka baton bortam ka jongpi jong ka jingphla ka jongpi ka ka ba shisin kala kabala wanra ya kata ka jingja burom ya pi kala ban kala longkum kata kerukom ba pi penyadai bat penkhia ya kiwe pat lene lengba jong kita ke jing jong pi lengba jong kita ke jing kendo jong pi kala ban longkum ke jing phla mynsiem nak menta jong kiwe pat bakin pai ialah ke jong ke jingim ki shau blei but ki jing kendo jong pi ki la ban longkum kata ke jing phla mynsiem ke jong pi U Blei bonusin ujit ya kibru ki bom janai teng haga jingim jingi perkhat batang kita kibru ki ba janai ki ba U Blei ula ban penon kam ki baru ki ba pop ko manga U Blei non kam perkhat ba kitu ki baru ki ba im janai haga jingim jongki Henry larangi pai na ka Bible lagi history jong ka Bible pinlap ba U Blei ujit ya ki baru ki bomlong ki ba janai pe ya ka nuksa ya ka jingim jong Moses ulong ubru ubom la angkren ulong ubru ubala penyap priu U Blei udan kami U David ulong ubredo na pedang jong kita ki jing inang pedang jong kita ki para jong ubom dan mentoy rom Henry U Blei ujit ya U Petrus ubala lan ya ujisu laisen laiwat U Blei sngot ban shim ya ka ka ba ka perthei kala kane snap bat day ya ka ka ba itnat bat ka ka ba khrao lengba jong kata ka jinglong tenrai jong ka jing pi ki jing jong pi ki jing bom janai jong pi kim penlongo ya U Blei lene kim khangat ya U Blei ba un penon kam ya pi kisnem ke ba phila sngu ba ki longkum kisnem ko phila penserwakai kim long satya kita ki jing penserwakai ka kitab jual ka nong ka ba ar ka dokhat ka ba ar phusan ka jingkular U Blei ko ong ba ngan pen ai pat happy ya kita kisnem ki ba la da not na ga jipi ya kita kisnem ki ba la bam da kita ki put khalam kane kamut ba U Blei ula ban pensius pa ya kita ki ayam ki ba dom tam jong ka jim jongpi bat ba un penon kam ya kita ban thau ya kita ki ba itenat ka jing start bat ka jing skaurit ka ba phi yo leng ba ki jingilai jongpi ki long kum kita ki jing ai ki ba U Blei ukwa ban penon kam ban kurkhu ya ki pat leng ba jongpi ka wei ka jing jongpi ka wei ka jing shitam ka jongpi kala ban longkum kata ka ka ba U Blei ukwa ban thau janai ya ka jim jongpi ngan iathuh phi ba ka dor jongpi ya khamat jong Blei kam shong ha kata ka dor ka ba jong ka perthei ka jingjob jong ka perthei ka nam ka spa ka burom ka jing start ka jing he ka ran ka perthei ka la ban thau ya kita ki kum ka jingjob ka pisa Henry U Blei thau ya ka ka jingkwa jong phi ban IT Pimdon kam ban long ki bruk ba start Pimdon kam ban long ki bruk ba don sap Pimdon kam ban long ki bruk ba don ya kata ka jing start ka ba khrao Henry ke jing klok jo pi ban long kita ki bruk ba pimdon kam na U Blei wat ya ki bruk ba janai wat ya ki bruk ba ula ban shania bat lengba jong ki jing bom la jong ki U Blei pat dep ban tho ya kata ka jingiathuhkhana jong ka jing pi udang tho ya kita ki lenong ke bathamai kelak bandi ba phisem ya kita ki lenong jong kita ke jing ha ka jing jong pi Henry ha ka pat lenong jong ka jing pi kan wan kata ka jing job U Blei pe ya kata ka jing shakri ka ba khrau tam jong pi kelak ban wan lang ba jong kita ke jing ka jong pi ba kata ka jing kta ka ba klain tam jong pi kelak ban wan lang ba jong kita ke jing ngosi ka ba jelu tam ka jong pi ni ha U Blei uturekam shim ya kata ka benta baro jong ga jinpi bat lum langi ki baro shaka bat perlong ya ka ka ba itnat lang ba jong kani da pimpat IT ya la ka jong ga jinpi ha pai ya ka jinpi shau Blei la da fi sngo ba pi la jingai na U Blei
mynta kasi ke biang tam pin wan pai pat show u up ya pi da ka khti ke pli u kuloi ban shim ya ka bynta ka bala pai ka bala pra jong ka ji pi kumuk pa jong khon sarang ria bar ban thau ya ka ka baieid nat kan mau U Blei ju pendon kam tang ya ki jingiathuhkhana ke bacanai u pendon kam ya kita ke jingiathuhkhana ke bala IT kum ke jongpi U Blei udon kam ya pi lada kani khubor jengam taka singa kata ya ke jemut berkat ya ka donor ke jongpi share ka shaki para jem kiba pi sngew kiba don kam man yo sngew ya kani ke jing ya kani khubor jengam taka si bat lada fidang wan hagasin ke banangkong hapo jongan ke channel wanam klet ban subscribe ya kani ke channel lamar hapo jongan ke channel finyo shibun ba ke jinghikai na ka tin jong Blei kiban penjan ya ke jingiathuh pi shau Blei but comment seru hapo jong comment section ka jimut jong pi shaphang jong kani ke jinghik shaphang jong kani ke khubor jong taka singi ngin second do pi ya ke bibat ki video tat hadu ke por Khublei shibun nak mynta ke burom jong Blei tungin onglang